kajian untuk kajian aku na mislas bon suple bagi manusia bangacin minta. Kecamen usuk kemana pihoro kipara orang cucian yang ahli snotro orang jore para marjan. Te negara syabi nekababuram yai ba presiden jami asyim yai negara keren dekat kasih ba burang keliang mau dekat pren jami dekat zara. Te negara syab kamu yang boleh trakin rat ubla ayah kemer kepat kepapai kia anjur ini berak kepada nentalang ini. Nama kecil terhujung kerja gelap dan itu kan muda dan cetemen banyak ini lebih kibarasam kibarado berasam berfiran ini beri ya ansin ram nak bentar cuma kun ketaka kandidat kejampi lewe pewe ngandala pada khot ketewe pewe kublesi pun lebih dinawasan dibayar dan lang pernah hakani kebor hakani ga jalmir ban kunjuru ngai khule kham tam ipi pai ba ki parado ki parasnam ki ba ki kmi ki pa ki jonga ki ba don lang hande ban snap ika khubor ba insa ai ba president jongi ba adon hadin jonga pi shibun barin namar ba ka jing khia ru pila loi ba ya shibenta hageniga jingilang pai ai khule pai ba kaduk kadwai ngamla an filat an ai khubrai ya kapati hi barak away hakaba tala ibidina banjidina hum kata dan tong kabani khun na kene ka agusan sutnga no clay constituency khubrai shibun ibhi ba phira jidina te hakane ka por ngakar ba ibhi pai ba ba ro kinong shong shnong hakane ka than ki jongi ba ngahi ngade kata ngapri thu ini demo kata kertong ke jompi ba ngashim hu ini ke kebu ban pan ke jing kersan na phe ba phin siang ba ban ai nga kata kati ke mon kati ke diang ke jompi ban dan nang ba nga khnam ba ngan poi shi ke thong khnam ba ngan la ban udlong ya kata ke jing thong jonga ban shikri hi ya pai ba ka ne ka than ke jongi te hakani ke phone pa rai pisno bha ban wanom e no yang aku kita belong mi ke ba hakasin nung kong on rung shakani ke kam sai hima sima te ngadam kam ya ke jing kersang ke jongphi ke jing duai ke jongphi namar ba hakajing embre ke jong ngim ta ung biang henrei ngabar pa ri to ai la shwaya na khnang ba shwa ngim ke no bar bon ang to da ai la shwa ngim pe shwaya ka kam te sisi na ke par biang phi sobha baro kinong shoshnang hari ne kathan jama ban don kata ka sim ban wa ya kata ke jingla namar ngatip khnang ba hakani ka parti ka ba ka wise of people party ka nong rit ki jongka ka de ban wan ra ke jingla ke jisu shar kadar ka ba khoi te hakani ka por ma omba la dang ni wa ya kata ka jisu shar kadar ka ba khoi tamdan jing ni pai ba namar ba ka shoni hemi pai ba banjir ya kita ekonomi kemat kiba la basensyar ya ka ni than jong shini berak we ya ka bani ai ka buat ka bakor dor jong claim that kijing thok ya ha ka jing sha thimbor jong ka pisa namar no angai phi wala danga long ka ta candidate ka ban bulung biang ka ba ka kup shidang sa shidang henrenya kula bang le ya ka kamlang jonga ka phi ai la dinga ka ta ka tong jong phi bahadin ndang la ko shi thong nang sa i pi kam bi jonga da ke jingi rap jong blai ba ke jingi rap hi jong ka party nambar ngai hi marwai nganam la ban le e henrei da ke jingi rap jong blai ba ke jingi shan ke jong phi ba tung ju da ke jingi shan jong ka party da ke jingi trei lang hi jongi ba ra ko we ngang nge da ngan la hi tan pendek ya ka kamran ka ban shitri ye phi ki pai ba ki ba shong shnong she ke ni ka than jong te ha ke ni ka por ngam ban e isu ban ang phi namar ba insal bun ki mat ban sa shai da i president rang ba jogi dengan ailat shuai ba so ha ba ne ne da ko ban snap ya ka nong ri